khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka rong shynrai lane saffron jong ka seng BJP ka la sar ha ki lai tylli ki jylla kiba heh, katba ka Congress ka la wan nyngkong ha kawei ka jylla. Ha ka jingñiew ïa ki vote na ka bynta ka election sha ki ïing dorbar thaw aiñ ki saw tylli ki jylla, ka BJP ka la wan phai sha ka bor ha Madhya Pradesh, katba ka la lah ban knieh ïa ka bor synshar na ka seng Congress ha Rajasthan bad Chhattisgarh. Ka seng Congress pat ka la lah ban pynliem ïa ka seng BRS jong u K Chandrasekhar Rao ha ka jylla Telangana. Katkum ka jingpynmih khubor na ka Election Commission of India, haduh mynta na ki 90 tylli ki constituency ha Chhattisgarh, ka BJP ka la jop lane dang tam ha ki 54 tylli, katba ka Congress ha ki 36 tylli ki constituency. Ha ki san snem ba la leit noh, ka Congress ka la synshar ïa kane ka jylla hadien ba ka la pynliem ïa ka sorkar BJP. Shuh shuh na ki 230 tylli ki constituency ha ka jylla Madhya Pradesh, ka BJP ka la jop lane dang tam ha ki 163 tylli, katba ka seng Congress tang ha ki 66 tylli. Kane kan pynlong ïa ka BJP ba kan synshar biang ïa ka Madhya Pradesh. Nalor kata ha Rajasthan, kaba dei ka jylla ba synshar ka Congress na ki 199 tylli ki constituency, ka BJP ka la jop lane dang tam ha ki 115 tylli, katba ka Congress tang ha ki 69 tylli. Ha jylla Telangana, ka seng BRS hapoh ka jingïalam jong u K Chandrasekhar Rao ka la shah pynliem ha ka seng Congress. Na ki 119 tylli ki constituency, ka Congress ka la jop lane dang tam ha ki 64 tylli, ka BRS ha ki 39 tylli, bad ka BJP ha ki phra tylli. Ka jingñiew vote ha jylla Mizoram na ka bynta ki 40 tylli ki constituency kan long ha ka la Sngi U Blei, hadien ba kiba bun balang ki la pyrshah ban pynlong ïa ka jingñiew vote ha ka Sngi U Blei.